Don bun ki para banget jong ki wei pat ki balang, ki bayai kan tho persya ya ka balang Katolik, halor ka jingle buram jong ki ya ki dur bat ki dur mat jong Jisu ka Maria bat ki riu khoi. Ki ben bangi ki Katolik gi mani blei thau da ka bale buram ya kini ki dur bat ki dur mat. Ban jubab ya kate ka jingkan tho ngidei ban jam din biang syaka history jong ka balang. Hari Egypt hakipor handai hakapor ka jingsen syar jong usim akhenaten jong ka jog amarna. Ladon ka jingale ban mani bat buram tang ya ublei aten. Kani kalaya lam syaka jing penpat penpralut ya ki durmat jong ki bon ba ki blei Egypt jong ki por barim. Kumta ngila ban ong bakane kade ka nuksa ban ningkong jong ka jing persya ya ki durmat niam. Haba pai pat syakiniam ju ngiyo Ishai ba ha ka jutang barim ublei umaham ya ki pat Israel bakim dei ban mani ya ki blei thau. Ha ka kitab Exodus lenong lai puar ngiyo i kumno ublei upen shitom ya ki tu ki ba mani ya ka blei thau menba Moses udang don halor ulum Sinai. Ki khun Israel ki jiyoi ya ki blei thau hari Egypt bat hari Kanan. Kumta kilangat haka jing perthu bud yakini. Haka balang Kristan kajing sedang banle buram ya ki dur bat ki durmat kalami nadu kapor jong upatsha Konstantin ubala ai jing lait luit ya ka balang hausnam laispa khatar. Ki Kristan kila sedang ban penprano ya ki blei thau Roman bat haka jaka jong ki labu de ki dur bat durmat Kristan. Pun ki start theology kum u Tertullian u Clement ka Alexandria u Origen bat u Justin Martyr bat u Eusebius ki kershan ya ka jingle buram ya ki dur bat ki dur mat niam. Kajing persya ya ki dur bat ki dur mat kelarung lengba kan niam ju bat Islam. Dei upatsha liyo balai jong ka hima Byzantine u bala penmi hukum persya ya ka jingle buram ya ki dur hausnam hinyauspa arpohonrio. Dei tat hadu ka jingklat no jong upatsha Theophilus hausnam praspa saupuar baka mahade jong u ka Theodora kalawan ra biang ya ka jingle buram ya ki dur bat ki dur mat haka balang. Dei hakisnem jong ka Protestant Reformation balas dang biang ban persya ya ka jingle buram ya ki dur bat ki dur mat. Kajing sedang penpat dur bat durmat kala sedang ha Wittenberg hausnam katsan spa arpo hapo kajing elam jong u Thomas Manzer bat u Andreas Karistat. U Martin Luther ha kajing hisha u persya ya kani kajing le jong ki bat katkum kajing ong jong u haba ngi pule ya ka gospel kadur u Kris kala dan lupa ha kajing mudur jongi bat kani compare na ki dur ni durmat papau syabar. Katba kinong buat u Luther kim da persya ya kane. Henry ki weipat kum u Zwingli bat u Calvin kila poi syadu uput ba kila sedang ban penpat penpralut ya ki dur bat ki durmat. Kajing penjulor dur bat durmat jong kinong buat u Calvin hari Europe kala wanra jing persya naki Lutheran bat kala penyasun yaki bat ki Orthodox. Hari Bilat kani kajing persya dur bat durmat kala sedang hakapor jong usim Henry bapra bat dei u minister jong u Thomas Cranmer u bala aiding shushu ya kani kajing yaki bat hausnam kan reus pa sau pulai ladan kajing penjulor bakrau yaki yeng mani bat la thang pat ba yaki tiar niam baro hangi ngila aban ong ba u Luther hi dalade ula penram jur ya ka jingle jong kini ki erang Protestant. Katkum u Luther lada kamde ka pop bangandan ya ka dur u Jisu ha ka donu jonga balai kande ka pop bangandan ya ka dur u Kris ha khmat ki khmat jonga. Manu baong ba ha ka Bible amdon ka jingle buram ya ki durmat ni tiar kentang. Ha ka kitab jingkhen ublehi ula hukum ya u Moses bantau ya u sen renong bat penyeng ya u
uding ba baro kitu ki ba syapo ki sending kin yap henry ki im jingken kalanong ka ba arpupra dekot pra bat kendai. Nangta ki Israel ki lashna ya ka senduk ka jutang rengkat bat arngut ki kerub. Hakabala bu iki mauling kenyap jong ki shipau hukum. Kat shaba kila led kila ra don burom ya ka ni ka senduk ka jutang bat labu ya ka haka yeng jan bakerpang. Moses bat Aaron haba ki led sya ka ni ka yeng jan kida lot ki juti bat ki dem ki mani. Hatu kini kimdei ki jen tau jong ubriu usen renong ka senduk ka jutang ya ki ba ublehi upediang kum ki e ki ba kentang bat ki ba penken mau ya ka jingdon bat ka bor jong kumta ngimla ban ong kelum ba ublei maham persya ya ki dur ni durmot lada kita ki yarap ya ki briu ban ken mau ya ne ya ka kemi jong ka jingwan longdo Jisu Kris hapadeng jongi kapan isyai kedar baka dei kamon ublei bangi ki breu ngin la ban yoi ya dala ki khmat bat ban kata dala ki kiti kanuksa jong ka shroud bakhoit ka badon haturen hari Italy ha ka baka dur jong utrai Jisu ka pau ka pensisharu ba ublei umon bangin don ya ka dur jong hapadeng jongi. Leksi don kaman pensyai hang ni ya ka jingya per hapadeng ki Katolik bat ki Hindu hakabaya dei bat ki dur ni ki durmot. Nak benta ki Hindu ki durmot jong ki blei jong ki kum ka Durga ka Lakshmi Ganesh bat ki we ki kela ki jaka syong jong ki ta ki blei ha ki tu ki sngi puja. Kumta ha ka sngi puja Durga. Ka blei Durga ka wanrung ha ka tu ka durmot jong ka bat ha ka ta ka klip mat ka tu ka durmot ka kelalong blei Durga bat kumta ki mania ka. Hadian ka puja ka blei ka mino bat ka tu ka durmot ka kelalong biang tang ka kendo bat kia bratno ya ka ha ka wa. Henrei na ka benta ki Katolik ki dur ni ki durmot kim julong ki jaka syong blei lanuru. Kini kilong tang kinong muna kiba pen ken mau yangi ya kita kiba ki pen pau Jisu ka Maria ne ki riu khut. Da kaba yeng duai hakmat jongki ni duai ya kita ki badon shalandat jongki ya kita ki dur hakmat jongi.